Introduction na. Ye ni tu kena bertut dia. Nga Mihi Nawa, sa Kirchi, dona ta rum se. Ngan pule sha nga na jrong, sa ïa bud phi da kaba ong la la ka jong ka kyrteng, ngan da ong la nga u shim la la ka jong ka kyrteng, da kaba jong uno uno u syiem, ne ka syiem, lane uno uno nongsynshar donbor, hynrei ha bad lyngba ka riti treikam jong ka HITO. Nga u. Nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular. Nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular. Ba ngan kohnguh. Ba ngan kohnguh. Bad bud ryntih. Bad bud ryntih. Ïa ka riti treikam jong Ïa ka riti treikam jong ka HITO. Treikam jong ka HITO. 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 Kumba la seng. Kumba la seng. Bad la suit la shot. Bad la suit la shot. Ïa ka. Ïa ka. Bad ngan trei. Bad ngan trei. Na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynñiewtrep. Hynñiewtrep. Ha ka nongrim jong ka. Ha ka nongrim jong ka. Jinglaitluid. Jinglaitluid. Ka hok. Ka hok. Bad jingshakri. Bad jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri. Bad ki paradoh parasnam. Bad ki paradoh parasnam. Bad nga kloi ban aiti lut. Bad nga kloi ban aiti lut. Wat lada dei. Wat lada dei. Ban ïaid lyngba. Ban ïaid lyngba. Shispah shah. Shispah shah. Sha ka jingshitom. Sha ka jingshitom. Na ka bynta. Na ka bynta. Ban ïada. Ban ïada. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Khlem kano kano. Khlem kano kano. Ka jingbynñiew. Ka jingbynñiew. Ne jingbabe. Ne jingbabe. Nga long uba kloi. Nga long uba kloi. Ban ïapeiñ. Ban ïapeiñ. Wat la ka jingim. Wat la ka jingim. Hi na ka bynta. Hi na ka bynta. Ka daw ba. Ka daw ba. Ba ka HITO ka ïeng. Ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha lade. Nga shim ha lade. Kum u briew. Kum u briew. Ba bha kupar. Ba bha kupar. Ban ïoh shakri. Ban ïoh shakri. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Lyngba kane ka seng. Lyngba kane ka seng. Bad ka jingïeit jong nga. Bad ka jingïeit jong nga. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Kan. Kan. Ym kut. Ym kut. Lane dkut noh. Lane dkut noh. Nga dei u atiar. Nga dei u atiar. Ba ka ri ka la kha. Ba ka ri ka la kha. Ngan ïaleh. Ngan ïaleh. Namar jong ka. Namar jong ka. Ngan ïada. Ngan ïada. Ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ha. Ïa la ka jingim. Ïa la ka jingim. Namar ka ri. Namar ka ri. Naduh mynta ka sngi phi la long ki dkhot ba pura jong ka HITO Khliehkyrchi, te nga kitbok kitlwiang ïa phi ba phin naduh mynta ka sngi phin la lah ban trei bad ban shakri ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka HITO. Kamjooh, ïa ki briew heh, ïa ki briew khmat. Khamtam ïa kine ki khynnah khynroo jong ka Khliehtyrshi, u daw seng lane daw psiah. Mynta ngam ïoh ong re wa to, yin leh bu em sdem psiah ïa kine seng, yin leh khla ïa ka tang ang. Shibnai arnai ka terkom, wa ïoh seng ïa ka heini hi thaw. Nga da heh man bro, ïa ka sna, ka ong ïa ka psiah seng da man, ma ïoh da ong da man i ïa da heh da rap, ei lad i phi khynnah khynroo. Tang wei leh, lagi ni ki daw nga psiah, ka em ki daw. Wa ïoh mut, pliang ja ka ïong i, ïoh wa ding bar, jylla u ban, ïoh pliang ja ïong i, ding sñiaw. Da ka daw, lem psiah, sa ka seng, ïoh leh, semen, semen. Na kata ka daw, nga psiah seng ïa. Ka u ïoh, lam hum khla, Khliehtyrshi area, ïa jan, ïa jan hai. Pa stage wa, stage lam khla, skar khana. Bor stuk na kha, par jylla. Wa khi, wa khan, i bru Pnar than, mrap em de ki khi khan. I bru Pnar, bru khynnah ïong i, tang ïoh khlieh u beh da ka kha. Khamtam Khliehtyrshi la nga ïoh, ta hem ber. We are. Lang ki ngi dei ban long kum kita ki snieh hati. Hynrei nga la ong em. Lada u kaiñ por jong u wan dait ngi dei ban thap. Ngi ruh ngi dei ban long kumta. Lada phi dait ngi ngim ban seng hap dait. Ka jingleh ka sorkar ba ka klet ïa ngi naduh ka pule ka puthi haduh ka kam ka jam kam dei shuh kaba kai haduh kita ki transportation. Tang mynne nga dang i ha kawei ka kali. Lyngba ki social media, lyngba ki lad pathai khubor, nga la i ba saw ngut kitu ki khynnah ki la shu byndoh ha ka sumo tang ban poi sha la ïing. Katno ka pang ka mynsiem. Hynrei ngi na ka liang ka jong ngi ka la dei kaei ka jasienjam ba ngin shim khnang ba ngin ïoh ïa kata ki lad ki lynti ban pynroi ban pynpar. Ba dei phin la i hi ngin shaniah ha kane ka politician ka jaitbynriew kan ym poi re shano shano. Kum dang shen mynta kane nga la i ba kiwei kiwei ki jylla ki la sdang ban teh lakam kumno ban pynwandur ïa ka ri ka jaitbynriew, hynrei ka Meghalaya ka jong ngi ka la wan kumban nga la i ba ka sniew dur kaba ka bun ka corruption. Lada phi peit ha ka National Highway baroh khoit la dap sdang pule kaba khrong shi lynti shi syngkien. Phin da la peit kine ki illegal mafia naduh ki ban ka jingpynlait ïa ki kali, ka jingtih tuh ïa u marpoh khyndew. Katno ka ktah bha ïa ka mei mariang. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngi kyntu ïa phi sha ba trei shitom trei hok. Bad kaei kaba ka HITO hi ka ïeng ka dei halor ka nongrim. Long ba phin da shim kano kano ka issue ruh phi dei ban dait beit haduh phin da lah beit ïa ka shyieng. Ym dei ba phin ïa dait tang tang hapoh ka doh. Kata phi dei ban skhem bha ba phi dei ban shai ba ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kynmaw ba ka HITO ka dei ka special team. Ba lada ki briew ki kynnoh ki kynthoh ong beit ma ngi ngi dei ki special team, lada ka sorkar ka lah ban pynmih ïa ka force, ka commando, ka battalion kaba pher ba pher, balei ngi ngin ym lah? Haba ngi ngi ïeng khlem siew tulop, hynrei ki shlur da kaba siew tulop. Ka HITO ka shlur khlem da ïoh nong, khlem da ïoh jingsiew na ka sorkar, hynrei ngi ngi ïeng ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei. Tang ita i kyntien nga ngeit skhem ba phi la ïa sngewthuh ba ka nongrim kaba ngi ïeng bad kaei kata ka HITO ka ïeng na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Tang ita nga kyrpad ïa phi sha ki para dkhot ba ngin poi sha kane ka jingïateh kular. April. Da form ïa ka, da suit da shuwa ïa ka ha u 3 tarik u April 2021. Te ngi ha 3 tarik u April u dap shisnem lai luti ïong i. Te kam ka seng ko dang lung. Hei jingpra luti ïong i kam i nongïalam khlieh duh ïong ka central body. Da pyrshang ïa u lai luti ha u bun bynta ki issue. Bad ïa no ïa u ong, u sñiaw sarong u ong khana ïa phi wa na ki issue da lai, ïa u ong wan ne to 95% ki issue da jop i. Wa ka sorkar da pynïoh lane da pyndem ha khmat ïong i kam 95%. Te ïa u luti lyngba ka jingwan snoh kti ïong phi. Dang ïoh bor shuh shuh i, u lai luti. Lyngba ka jingeh ïong phi, kti timun kti rdiang ïong phi. Ïa u ïa tynrong lang ïa kata ka thiah ka shon ïong ka ri ka jaitbru. Ïa u luti wa kine ki thawaner ki jingkyrkhu kam ïong i dang u ïa shuh shuh i. Ka dang lai ki sngi ki por. Te ha jinglai luti kam ki nongïalam, mynstep ba wi phi ki nongïalam ïong Khliehtyrshi area. Hap phi u mad, hap phi u chem, hap phi u man ki u ïaishah. Haba man ki nongïalam seng bhalang, bun sien hap man ki wa ym hoi re tip ïa ka aiñ. Bun sien kane ka tip aiñ re por ka shu lait pynartatien ka ïa nga ïa phi. Teng teng ju ong i wa haba man ki nongïalam ha khmat thaw thaw mylliñ ka te ka CrPC, IPC. Kane to ha buh ïa wa kli hanu wa khmat ruh. Te sa kawi wan haba man ki nongïalam hap ïa u man kita ki bru ki wa jai jai ki wa ïa u sneng u kyntu ïa ki para dkhot bad ki wa em ka mynsiem ïoh ti ïoh jngai. Kam ka nuksa hano ni dep dep ïa chem u phi tai Khliehtyrchi da ïoh jingsneng jingmut ïa nga da pynïoh pynkyndai ïa phi wa kamno lai phi luti phi hawa em phi ha ka seng bhalang. Hom ïa u len hapoh ka Bri Hynñiewtrep Khasi Jaiñtia bun ki seng bhalang ki wa da rim rim bad ki wa dang chibet chipol em hi. Em ki jar jar ka bynta lane kata ka mat kreh kam jong ki. I leh form i ka kane ka seng HITO nin snem. So dap snem katu. I em ki nongrim ko wa ïoh i wa ka ri ka jaitbru jong i em ko ha jingma ko tmir. De ka jingma mem hidi man ko ka jingma leh hynrei i da em i ha sting ka. Wa i ha kini ki juk wa kini ki sngi wa i mi kani da man i chakri jong ki wi ban ki jaitbru ki tu ban. Ïa phi ko ha. Kam tu ïa phi la ko da psiah ko kani HITO ka sting aga la si ïa. Te me te da. Ïa ong phi, ong phi psiah ha ka seng, seng phi da psiah ha ka seng, ym toh ba ram sdien. Ïoh ha seng psiah seng i nam. Kam em. Te ïa ni spram phi, seng ong phi psiah seng, psiah, phi kren ïa kam, ba em i chrup, lai chrup. Em por por ong phi, em issue, mana phone ha. Mana ong te te, i nga ba organize. Organize o. Man em issue, phone situ situ, my phone. Kelan situ situ, SMS nem ïa ba. Te te bi em mesin, mesin dap srang, kam ong kro, mesin dap srang, hewan hewan kam, la lang ni, ni ba chaphrang, mharan sidin, di te ni, ba chaphrang. Ye, khmat, khmat ko bon wala ngam ni. Sa, ngo ïa Blai kara, wa, ai ba la wa, u ïeng khmat jong phi ki paidbah, ki payu para ki wa, wa ïakren na bynta ka bha ka miat. Te u klam ïa u klam waroh da dep ni wa waroh ne ba waroh o nga da dia discuss lang ïa waroh ïa wa ïoh ïa pok chnong pok thaw te ka jingbit jingthut. Iter ni. U ïa wan lang ne hynne ka sngi ha kane ka meeting. I khublei wa ïa phi baroh paralok parajor, wa la pynlait phi ïa ka kordor jong phi sha kane ka meeting jong i. Khamtam ïa phi i wa wan naduh na Shillong, phi ki payu wa i sa mo. I baroh i payu, i wa la pynlait phi por phi. Te i kane ka toh i to wa la Lai ti nga ïa slem hi ko ïa mynjur ïa kreh kam, kam ngani ha chnong thaw ïa la ïoh la bun ka jingbit ha chnong thaw, mem lai luti de ba mo bai. Te daw i la ïa pynlang i para kro i ïa seng ïa ni. Te kam la ïa ju ïa parom ïa u payu ïa wan bun ïa mi, wan bun kha, te da i ïa pynlang luti chota, te chwa bai, te nga kwah aw de ni smat. Mho em wa ïa covid ka wan ka wan wa lai bai pynlang i, te ïa de wa te di lang i. Ïa phi kam i paralok leh, ïa kreh lang. To ong phi kam nga president, u do o run hi samen, hewan hewan. Em kam i ka jingïatreh lang, hewan hewan i kam leh, ïa snoh kti lang, khnang lai bad i kam, kat u ruh mang i. Ïa te run hi, please, bro. Man president wa khlieh duh ïong ka seng HITO, bad kamjooh leh ïa ki, ïa phi waroh ki dkhot ki member ki wa daw psiah thymme sha ka seng HITO, kamjooh leh ïa ki dkhot ïong ka HITO Thad Laskeiñ area. Katno dap da ka mynsiem ka wa sñiaw kmen, hoi ïoh phi ki khon khynroo ïong ka chnong Khliehtyrchi. Ku da em skhet kita ka mynsiem ka wa sñiaw khia, ngai da jan hadien pyrkhat jngai phi. Te da ïa chim phi ka rai wow ïa emlang u i wa ka HITO, khnang wow ïoh i ïa chakri lang ïa ka ri ka muluk ka ïong nga ka ïong phi. Ka ong skhet, lada pait sha wah sha neng, ym boi pynïoh de sha kita ki wi ki wi thaiñ, pait pun ki area Mukhla Khliehtyrchi ïong nga ïong phi. Ka shu pait i nga ïoh, dang mih ki sngi, dang bun kita ki poi ei, dang bun ki bar jylla. Lada pait i mih na ïung da chem ïa ki. Ha kino kino kamai kajih da nga manda pait o da nger nger da pait ki chem bill kam cha wah i sim khla nga ïoh sduk ki. Ka ïa katu jia waroh to nga phi i man nga buh ka jingma ïa i. Da ong i ha kamai kajih da mo, da ong i ha kano kano mynta da. Te kan u dap ka mynsiem skhiat kawa sñiawsuk. Wa em ka skhiat te ka mynsiem shynrang, ka mynsiem kawa kit khia phi na ka bynta ka ri u ka jaitbru, ko ïa pait ïa ïoh lang i dani chakhmat.